Tingin beteng biang ito kajing hikay, kajingkla kabamut shisha. Namar teng kani kaktin jingkla kabamut kalasdang banlong kabaha kaktin parang kiong a cliched word. Leni kaktin kabalasdang banlong kabala penmelen kakibabun kinong kren kinong yalap wat kibanget akleng satlak kaprotay. Kata kaktin kala kabamut lasulong bet maday mata. Kaktin kaba yayat yayeng hapadeng upat belin Kristan. But haba ong hi kelaga bamut tila si ong bet wan long Kristan, wan rung balang, wan penbaptis, ngeledep nang ta mlilay siyo, labiang. Handray ka jing donkam, jong ka jing sngoto, ka jongi, ka ba shisha, ka ba nila. Siapang ka jing kela, ka ba mut shisha, true repentance. Kadawa ba uway na uriungit. Nado uti ubak rautam. Hado uti ubarang suwan long Kristan dang shen. Bakin tau kin wo. Ya ka jingmut ka ba jaliw ka ba yaday siya pang ka jingkala ka ba mut shisha. Namar balada pim don kata ka jingkala. Ka jingkala ka ba mut shisha. Ka bakta ika jingmut jing perkat ka jangpi. Ka bakta ya ka rukam ka ba pipi rai ya ka ay ka jing im ka jangpi. Wajay beritam yin siya pet ya ka ni. Hado kiki kam ki bakraw. Kala long kata ka decision lani ka jingya rai lang chiyeng si semru. Kadai banwan na kani ka jeli jong ka jingkal na ka bamut shisha. Ukpa jong ka yeng kumu lingdo hala ka jong ka long yeng. Hato ka nuksa ka bakum ka ay upan isya ka protay. Ngadang ngap ikinikis-ngi ka jingya lap ka jong uway u pastor balaklat no. Pastor Adrian. But hakata ka jingalap ka jong ang sumar mapikik mikik pa. Kibala khamsan, kibala kham kiyo kerta hakalong ying ka jong pi. Kanuksa ka ba kum ka ay pipen isi kini kibarit ki jong pi. Namar teng piten ro yaki ba ki kin let jinga seng reyala de man haka jakatya bat ka pet TV. Bat kani ka de katati kanuksa ka ba kum ka ay ngipen i kini kibarit ki jongi. Laban ang ampat don ko na ye ki persa ki kon ro ki kon dan ki jong pi ki pet. Kini kibarit haka dong ka snong ka jong pi ki kmi. Hato pi ken ya ka sngi utrai ba ka long ka ba kentang na em. Baka jingle ya shem ka jingye kendo ka jong pi yo new blay wa em ka desi shada ka jingmut ka balada raikut bangan IT lut yalade. Haba pi shong ban sneng yaki na kaktin ka ba im ka jong ublay hato pi tip na em kaktin ka jong ublay ka ba kumno. Bat ka ong ayu. Amda ka jing nang ka jing tip ka jong pi. Amda ka experience ka jong pi. Andre da ka jing panslet sima ko. But baki jing duai ki jong pi kim de ki basu ring sur jalija kiktin ki ba pipin dan kam ki physiology ki ba sngo Christianis ba andre ki bam don bore eru em. Ka jing kala ka bamut ka ba shisha ka kta lut ki banta baro jong ka jing im ka jongi. Ko mga laong men ka ni kata yo ko baladet wat ka ba pipi rai ban pet TV kam sibit ayu ban shet ting ta kam sibit ayu kadai bandai nakata ka jaka haka ba pipi rai ka jing mut ka jing perkat ka jong pi namar pile yo diang ya ka jing pensle jong ka jing pentamai bor. Kumta ka ba kala ka ba mut kamut ba pitip hi kumno ban pen im dalade yalade. But people done a moral change over. Kabos you skret, kwai, kiat. Kabapep niya kando, but ki parlok, ki ba pilasnoto, kin satan niya pi, siya ka ay, kabalakam siya kay. Pi persyang dalade, pi le dalade, pi donakor, pi long reuniam, handre kamyalam niya pi. Siya ka jinya day, kaba marmet, kaba markmat, Syaka culture jong kahima. Nda kumta ka dustur ka jong pi kanang dehi ka dustur jong kanika portay. Karukam long ka jong pi bonsin udang yo lahat ubaman ban karwat sabi ban shalai sani satay ban manipulate. But ki motives ki jong pi ki jinkmu ki ban asalindet. Sapang ka ay ka ba pi kren pi perkat pi le pi tmu pi rai. Kadebet nakabenta yalade, nakabenta ka buram jongpi, nakabenta ka sukasan jongpi, handray sapang ka buram ka jong ublay. Badanda habalangat, haka rai ka basulkay. Haka bakum ka takapor, banpay sa ublay. Ka eba.
Namar balay, pila penjengai la dia na ublay, da ki kamba baha, ki ba pidang taray, kila baha ya pi. Kaktian baha ka ba ma baha. Namar ba, ka ba syu baha, kamut bakalong, kabala janay tam. Kat bakum kacing yalam kacang ublay. Tidon ki ba taray, bikila ban pen im daladi yaladi. Henry pin yo syai kedar. Ya kajing telot, ya kajing swai, kajing duna, bat kajing syakhum, haki kinjeri satar jong kapop. Fi kapop ndai tang tu uba tok, uba to, uba klim, uba penyak briu. Tang kata kam dai kapop sengap ha. Ngan ong yu fi kaktian pareng syai ba. Events and alluding to sin is a sin. Kabashukum. Perkat ban mut ban le pop kaladai kapop. Jisu ong lada pipet ya no daki mat pet jong kajing kwa abrai pile ya klim bat kita ke ba pipet. Tika an blay ke deka satar ba. Aba blay ong wat penyap. Pipila su nyom be bena ong taw wat penyap brium le dai. Henrengi penyap ye ki wei. Daka bangingi tatrong. Daka bangingi si na din, da ka bangingi dat yaki, da ka bangi raktin, kalau day ka jing penyap. Jisu kren maha, yaki illusion of sins. Kren maha. Bada mar kata, wat late haray, bada ka jing yawan ka jong pihang ni, bat kani ka pen iba pi, pim da don kam tan, kani ka jing hikay pi don kam nga don kam mangaling ko. Namar ki kinjiri satar jong kapop, kilong ki ba pimpoy perkat, hanre, ki kom yang ijar jar. Pimyos ngaw, Henry kilakum. Bada kawegas ni pinsi kendo. Bada ka kep ka bajwat. Bada kata kapor ki jing rai ki jong pi. Kan mi. Neki life principles. Ni neki jili jong ka jing im ka jong pi. Ki bala man satar klempoy perkat. Kila man banlong ki bajwat. Ki ba satla. Ki ba kor ba. Ndan syuk ka jing jam no ukres api. Namar kata kaktin jingkla kabamud. Mday tangi ka jing mud. Kadai ka long renyeng. Nado na sinrong kli hi hado slakchat. Hagi benta baro jing ka jing ya don jing ya day ka jong pi. Laha office, niha yeng, laha school, niha college, laha yeng mani, ne ha yeng syetja. Haka kamratya. Ne haka kamrapdeng. Haki social media ki jong pi. Haki likes and dislikes ki jong pi, ki comments ki jong pi, haki twitters ki jong pi, haki Instagram post ki jong pi. Kmi maha tangi kani ngangaju kmi maha yala de, hang no ki reels mga sakut. But kadon kani ke algorithm mo, ka social media ka jong imenta, kano ka ba pipi bang ban pet kata ka wanchiwan. Kadai ni laha ka Facebook na ka Instagram ka jong pi. Kani ka machine ka bangingi bat akti, kadon ya ka AI ka algorithm unit apo jong ka ba study ba ini ibang ba ban pe juti ori kimi juti pila kut atat ban pen ngop ban pen bang ni pi ukso jutip ya kani bat hangta ka jingkli kalong malakala ka bamut na ne ma ki jingjet ki jong baro pi ka perfect bangingi menta ndai ti ka badon yaki duli bo sabon ki jongi sabon shat sa jingkling mo, sabon sa jan, sabon surf, ban tap ka machine, washing machine, sabon sum, sabon shampoo, sabon kmat. Kidon lagi. MP kam long kumta. Ka jingkal na ka bamut. Ha ka jeli ka ba kinjaman sim ka jongi. Ublay bat uksut ki yo i salon sari ni. Ublay ru i uksut ru i hoy. Uksut yung tip kamay vide. Nama piaran mahabadu. Ublay upundon kam yaka omniscient ka jong uwi ka jing yo i ka jong kabalong na dong sa dong. Am reuk sui trai unum tip mo tip he. Ilok jong pi ila unum tip. Ila long hamar senda jong pi. Henry ka ka ba don hang ne kata ya ka long renyeng jong ka jing im ka jong pi bat ka lawe ka bandang wan. Tinamar kata nga ong ka ni ka por ni don kam ban husiar ya ki kinjiri satar jong ka pop. Bunhi ki batikna balada pimwan shala ublay ubatang maulapan pinim yapi
Sidan ka man tikna mahai kani. Ba penjat klempep hakapung keding ke babam cukut. Wajalek ka hai bat kani. Pi kalaway ka jong pi kam day sa South Post nem. Ngin siya poy siya ta. Don giba ong nga ngan sa kumulong u Saint Augustine. Fitip mem Saint Augustine u ong kumno. Uang try. Penkelay nga. Anay ti lut yala de. Pelong yang nga. Uriw kuj, uriw hok. Tang ba 4 day man ta. Hang ta kang gadi gajing sirkay. Tila no. Mardon ki ba ap bakin sa kelak bamut ladap khat we siteng. Markin klat kan arbaji mo. Yo bagi poy ban klat kan dai baji. Wan jumai ba. Wat ong se kum ta pastor lam. Nik persai mengip ki belentar tip ki. Ting-tang iwan ya ka trok ru. Ah Jisu. Sa poy siya ta. O Apostle Paul ubatay saniba. Ya katma ka baklang ha ka jingim jongi kibenreu. Kabamut iway pa iway nangi. Bagadon bet gini katma ka baklang. There is a wall on the inside of us. Hapdeng kababaha, kay jong kababaha, but kay jong kabasniw between good and bad. Everything that is of good and everything that is of bad. Kadon bet gini ka jingakun, kadon bet ka jingyale, kadon bet ka clash. Kadon bet ka jingya tingko, ka jingya aireng. Ngin puli ki katukat ni ki jing penshay ki jong uneo apostol. Bangin shem hakashiti ka jong uski nong room. But ngap ha siya bangin poy siya taban puli ka tanga kwa api pinsuto ya kani. Upol utip ha ya kani namar wat la daw long ubriu ubanatu balanang rit. Don ki balakwa ban pet ban sedang ban perkhat pang kata ka memoirs, ka spiritual memoirs ka jong u Apostle Paul, u Shaul. Klempen kelakar tinggal demo from Saul to Paul em. Kata kadai ka replacement theology ka babaklatam. Udehi Saul, yaki Jew, udang dehi Paul, yaki Greek, pa yaki gentle to. Uniu sultu ba, bawat lada simlong ubriu uba lasir kay hakapop mo. Hakatok kato katiem ka penyap briu lani ka kay kentay lani ka buat ka tanglang. Loong banado nang red. Ula MC ban pentebet yala de ba unlong. Uriu niam. Jong ka niam ki Jew. Lahikay ukum no ba unlong way ni ki Pharisee crowd. Haka jinges lok. Bara ka jing pen I ka jing yalam. Prang ka jong u Gamaliel. Way ni ki dekot jong ka Sanhedrin. Kita ki hekli nyopo. Kibadan ha Jerusalem haka. Kum ka tagapor. Henry indah balak kiu klong. Ka jing long riu niam apo jong u. Ulat mu ban lek ban karwit na pang. Ya kita kibalawan. Ban pen I thala ya ka linti. Kabak kejap. Ya ka jing ya day ka jong uba ublay wa im. Ikum tau Paul usuto ba hati? Usuto ba? Simlong ubriu usnar. Oh? Sim day urunar. Andre udehi unang pop. Hang ni bon nangi. Ngem day. Kibar hado lakat takatatan. Henry ngem deiru kibala palat haka jinglong jing im ka bakenjom sim. Dina marka tangi don ka maman ngap yang ni kejing hikai ka bo Apostle Paul don ban hikai yang ka jingyale ka tama ba ka badon hapdeng kata ka babahabat kata ka basniu hapdeng ublay bat ubaman hang te hapo ka do not ka jongi sitiu Paul kinong room kalenong ka banyo de khot khat saw hado khat san nang tapat ka de khot arpo hado arpusan. Ngin pulit ter khat saw hado khat san nang ta khot arpo hado arpusan ngitip ba ka hukum ublay kalong ka bakinjaman sem bat ka baba hanreng ngalong ubakinja do sngap hai gidi kikintin balate mrau hakapop ngam sem phang tikna yalode namar ngakwa ban le ka baba hanrei ngamle yaka penban ngale yaka ba sniu yaka ba nga isi ladang ngale yaka ka ba ngam kwa ban le kani kamut mangam day mga ubamon daladi ban le bakla penban ka pop ka ba hapo jonga ka bale yaka kumta nga shem yaka jing shisha jong ka jing long briu ka ba habang nga kwa ban le ka ba ka ba sniu kami pau penban. Nga buram yaki hukum ublay haka donut ke jonga
Rei ngasem ya ka weipat ka bor ka badon. Haka ba syapo jonga. Kabajale persa ya ka jingmut jonga. Bat ka pelong ya nga ukoidi. Ya ka pop. Kaba trei haka do jonga. Kat no ngalong ubakordit. Manuken ban pelat yang nga nakanika do kabalam yang nga siya ka pop. Bat ka jingyap. Ay ngo ya ublay. Uba pelat yang nga daw Jesus Christ. Uba utray jongi. Kumtate haka jingmut jonga. Ngakwae ban kongo ya ka hukum ublay. Ban ka jinglong bakenja do jonga. Kapendem haka pop. Singap ay kata. Uni uday uriu rat ba jonga jinget. Kata-kata kapor bu toy ka shiti jong sikinong room. Uladay missionary crowd. Haka balang ka beningkong. Lakenya uba ulang uway ki apostol. Ubalale iki kamba. Ubale penyalap keleng. Handre upla. Upla ya ka jinget ke jong u. Ba umla dalade banyakon ya ka pop. Ba ka pop kasam. Bat ka sutit. Haki telong jong ka jingmut jing perkat ka jong u. Ban kring ye u siya ka basniyo. Ban kring ye u siya ka babakla. Ban kring ye u siya ki ike ibisir. Kaya namar balay, utelat, usway daladihi. Uway ban pelat yang nga, kordit, mga. Uway ban pelat yang nga, nakanikado, kabalam yang nga, siya ka pop. Bat siya, ka jingjot, ka jingyap. Ango ya ublay. But they daw Jesus Christ. They daw Jesus Christ. Bala pelat yang nga. They daw Jesus Christ. Bala pen yang nga. Day mau uba aibor, uba pensyatbor. Habakumta, ka jingkla ka bamut, ka bashisha, ka dawa, bangiday, banle, ka baningkong. Banda, yashem, marmet, markmat no, bat ban bo ningkong, yaw Jesus Christ, ba unlong no, kang mau, updeng, badu trikli, jong ka nadong, shadong, jong pi. Exclusive rights of ownership to Jesus Christ. Nadong sa dong pi ay tilot. Hindi tang pa pipiwan jing seng. Handre ya ka nadong sa dong. Ya ka pisa ka tingka. Ya ka yo ka kot. Ya ka bam ka di ka tiya ka dem ka kup ka sem ka bernya ka tamasa ka jong piro. Baro. Ya ki kam ki dub ki jong pi. Ka kayi ka di ka tiit ka jong pi. Bo ye un ningkong, bo ye un markmat. Ay ba unda long shisha uta, u kris ulong, u kli jong ka nadong sadong janga. Ay u priority ka jing bo ningkong, tang ye u shwa. U blay doy banwan ningkong. Kiway kin sa wan hadin. Tang baka ni kam day tang nakata ka jing plasya mensim, kabusilong tang hadin yan sengken. Pide ban long hado kata, kiba satar mentah ka bakan jaman sem bawat lada pipoy syanuro pibo ning kong yu Jisu pipoy syado ka jaka ka bamdon jingeseng bamdon yeng mani bamdon jingeslok rehangta pin pelut por banya selok bautrai nga sit bu bah ka por ka ba kam kerpang banya selok baru Jisu abang alecing let abang apoy ki jaka ka baban le jingeseng ka jangay tan lani mtip hangno ka don ka jingeseng ka baki pin kelas ka paring. Kakibakum kita kijaka nga dabu ningkong swayo. Ni day ban pelong yo Jisu utray jong kad nadong sa dong kajangi. Sangap hamo ban ong bo long nong pan im suk. Kimlatin pan im dalade. It's a given. Kata ka day ka SHISHA. Uday mo bo pan im nga naman kata Jesus Christ ding nong pan im very easy. Ban ong bo Jesus Christ uday usim ko basensyat halor jong o president yung kanika, ri ka jangi, o prime minister ka jangi, sukru ikataban ong, dan ka manay, ang ba uday usim. Dan ka manay, ang uday nong padim, wan dyan sing, ladap. Handre, haka klipmat piyong utray, dikdari. Ang kaktin, matparan. Ladik. Balay ladik. Namar menta, kat kabapimot bande, long try. Mau uday utray tiye. Try mo ayo, malig. Ubos.
cam tam le yo try ki try. Phim la banong Jesus kini kising che bam tang di ketung mo. Ni kani ka Sunday tin nom light me try mala tip him ho. Di mama jengi stam ha. Balay bang ide ban bu ning kong yo ni Jesus. Ba uday ban long da shisha tol try kdi. O uday ban rai lut ya kana dong sa dong ka jing im ka jongi. Sngap ha sani. Kadaw ka long kapasok ha ban school to. Kadaw ka long baday tang ma ute. O bada panwan dor shisha ka jing im ka jongi. Pilong kum ni kum ba pilong menta mara ka por ba ublay pau tau yangi u tau yangi da ka bakmi ya ka model ka dor ka jong u Jesus Christ. Ang amen sutra ande. Namar ban lalik pai hapor ban bishar yangi bisharu kat bakum ka dor ka jong u Jesus Christ. Hapor mga tau pi tik kum ni ngakpan bakla ikmut klam kriang ikmat klam matla kitu ki usnyo klam tik kum Jesus. Mentai pinawan pai balik kum ni usnyo li iting kmur la kriang sedien. Hindi tayo katamu. Ya ka jinglong donut ka jong pi balik kum ni la isir kay likisir tap sudah kum ni. Mara kata kaporan bishar yangi kat bakum ka model ka jong Jesus Christ. Tu day bandai kim try. Ngan ya tu ya pi kapor kinang don kinong su juti ne po shalong man chuan te yo. But man mangalik sa yo ni teaching tiet. Ngajuli irung kai maro strat baga jing smas ni ngate bo bi juti do ban sma ka sni ro sma. To ti ngali irung ta ngayo ibe utu u mama ka bo mod u master jong ki pa temen jong ki u kap sni juti man kapor man ba poi kum tu kap ayu na pet ka don ka wei ka balong kum ka kat bot teman da pet ke ka sni ka berben ba ka bala dagi snem ka bala pernai je ing ba ka mo bala pendon kami kala arpol arsan snem ha ka de ka dur jong ka neka shape jong ka juti bandon kini ki lai ki south li ki thleo ban suk sai juti kani kan nup untuk tu tli juti fikla download bar khot hakata ka baki ki khot ka pro forma okay ka pro forma te ka por ba thau yang ya pi ka download ka jangi ka man sim ka jangi ya ka jinglong ka jangi ka akor ka jangi kin na dong sa dong pro forma ka jangi de Jesus Christ la khap la o shrong yangi bangin ya hap tik bat ka jinglong ka jong utrai Helse hak pereden kriang stroke kadur jinglong ubreo baro namar balik to so u adam bat kaim andala nang ta trevi jerse kapop bat mentangi mi kibreo kiba anna ha ka jinglong jing im ka bakin jaman sim bat ban penbet ngi hapdon kam shwan nang ne namar hang ne ngi rai langin pediang yau jisu nengin chupediang madai mata. Amen. Snapa. Tek kani kade kata ka bangingi de ban sngoto udai ma u original. Batla o shrong yangi hakadur ka jong o. Ni don kam ha ban sngoto ya kani. Dei tang ma u bala ban penim na markata. Ban pelat ban seuspa ban taut ma yangi nakabainong jong kapok bangingi ba penrem mado kani. Andon da kawai pat kalat kalinti bangin yo jing pen im lana ladi ne na kiwai kata ka bamut na kibahayeng kibasem na imay pa ilok na kikun ne na kiparlok kiparajor jongi ne na kinong sharai jong kabalang ne na kinong yalap ne na kinong duai ne na kinong yatolupa ne na kiriublay hiru kimla an pen kalay kila ban pen iya ka jingim ka jongki kum kanuksa bayang ngala long kum tu mentang long da kum ni tamang 4 janay lut. Ang pastor Shan gini kisngi wat bu jingmut ban sngo burom yaw tau ba yalam ya pi haka jing shakri blay namar uru omlong uba janay. U pastor ujong pi utumen basan ujong pi unong yalap ujong pi unong penduay ujong pi udang dehi ubreo ubadang don hiya kapop. Namar belai udang imhi hakado bat ngidang ya imhi haka pertai kabala jot kabala rem a broken world. Namar kata kalong ka ba hati banang ni i pastor jangi pati kita kamban syai ba yani. Ndon manu ipa jong pi imei jong pi. Iba lese kum imei pa jong ala tep na do manu kila kelap pui kata. Dali ti yang ga itang seduk ro frame lap syo. Tapi dan kamban syai ndon bala menyarap pi.
Mdan spa, mdan jing start, mdan buit, mdan buram, mdan ikhtiar, mdan akor ne jing sbun kabala ban pelat yang ini naka jing syirkai jeng kadujok. Naka jing syirkai jeng ka jing bishar ka jeng ublay yang ini. Mdan kanu kaniam. Lada bang sekat babang ke worship team. Lada kia keren tulik bat sengi bat nit. Lada kia pen piak beriu. Daki spangut cisngi. Lagi pelat bat ki bek suhut dekat ki badan. Balada ka jing hikai kalong gebak langding bet man kasngi. Hendak kenang dehi kaniam. Kamla man pen im ya fi. Mdan kanu kaniam, mdan kanu ka dustur, mdan kanu ka jing pendep ni ka jing knia ka ba kumno ru ka bala ban pen im yangi. Mdan da ka waipat ka kerteng ya ka bala ban pen im yangi. U Dr. Lucas upen scam hai kani haka wei ni ki jing tho ki jang ki kam ki apostol len nong sao khat wei do khat aru ongkum no u Jisu long u ta u ba ma phi ki nong tei. Phi kan tat pen ban mentau long umau nong rim ubak kongsan. Mdan sing penem hang no ru namarum don daka weipat ka kerteng hapo ki beneng bala ban pen im yau kon ban re. Dai tang dau Jisu bangila ban rung syaka jingsuk chong ka beneng namar ukam ba ulong tang ma u tau bala ban le kum ta. Uhiu plasai ka gospel Jonas lenong khat sao kot riu ong ngalong manga ka linti ka jing shisha bat ka jing imde amdan no obalet shok pa latang nanga. Piang ni kita ti basic kan ni Bible study ka basic ni ten start film want you next week. Teng banjale baiba makapor ki school barim ki jongi pihap dai ban pa sa ka class 6. Basic. Namar teng ngila ya bami ki jing hikai jong ka hima jong ka jing IA mo kingdom principles grace principles ngi klet no ya kani kabadang dai ban sedang. Piakun banyale ya ka trigonometry the. But integral calculus henreu sin khat ar sin san degat no. Ha kanum to khat ar sin san. Bon ne bam te. Khat ar sin san ar le iwe no not to. Ngitip te pastor lamba ublay te upa ilaw kon balak hamarway ni yonis like unreal atai. Ngitip ya katam dadon kam ya chu si kam sakhmat. Pika kanya kam sakhmat. U Jisu on ong ya pi ko wegas ni ngam ito ya pi kinong tray paman tatala day you MAM himla ban le chuk pa tang nanga ngaday mga kalentiru ngaday mga ro ka jingkang ngaday lut mga na dong sa dong te ka pertay gini kisngi ka damha kam tamle social media bafin ong Jesus is the only way to the Father and to heaven kidam kishrai ba Fidei banlong neutral sensitive. Haka pertai ka bakung kani ki damha. But ka way ni ki jingkali bang nang yo i kini kisingi kalong may kata. How do you know that Christianity is the only true religion? Ong tau bujuba. Te play yo ini amiti ki shots bahay ki reels. Uang bay kumne. Just imagine you're in a flight. Mo? You're in a plane. Pidana ka haka airplane. Te kuma don spell kasi ni kisingi ERPLEIN. Airplane. Pidana ka airplane ki ong. Hana kata ka airplane don we brio busang hajan jong pay baru ong chiet ya ka wing an aya pay ka baningkong ka Lamborghini ka ba aron aya pi ya ka to ka painting jong u ka Mona Lisa bat ka balay pat an ay ka parachute ti tao bu juba bu ong nga te nga jet be ka Lamborghini kin mo tuang em sat kumbashi pominet shwa ban terwa ya kata ka jing terwa ha pilot uong baka ni ka plane ngamla syuk bandai ki engine barok sautali kila yaplut bat mentangin crash ang te duriao. Bekwa ya kano Lamborghini ka painting of Mona Lisa ne ka parachute utawang ka parachute. Ang takin me. Barok kiniam juga percaya ki ang baka pop kalong ka basniw. Kalong ka bathala. Baru blame sa bisyara ngi ikut ang ta. Ujisu de ka parachute yung kaching im kachong pi. Baro sebenarnya pilot sa dujok. Pinle ayu ka spa chong pi. Pinle ayu ka jing itanat yung kata ka Mona Lisa. Ka parachute kan pen im pi. Jesus is the parachute that I choose. Amen.
Ika niya gede ka ba pipi don kam ban smooth ho bat ban shy ba. Don ubala ban let choke pa latang nanga. Except you go through me, you can't go to the Father. Kamang tanga day sukidar. Wang I'm the door. Forget being the sukidar. So sir kay ba? So ngadang ka to ani gijing kli mo atli gijing kli bukong san ha. Balay ba ublay uhap pandapa. Yalaw kun marway. Tangway kun udan. Banwan sa kani ka pertay ka ba matasam kat ni. Nalor ba utip bakin sa kentat yu, ken sa leben yu, bakin sa penyap no yu. Jikli ka ba ningkong? Udah ublay piblot tiblay pa. Ang Jesus udah ublay seaside mission, balewan. Kabaar. Balay ba syupen baha. Syuk. Yaka niam. Bataan ki jiu. Bat ki jinknya jongki. Nang ba. Baro kenang ban pendep hok bat poi. Syaka jingnya suk. Bat ublay. Kemar beli kiwi ki niam ki day ki ba. Syutho. Syumudur. Syu construct. Syu architect. Kadai bila kajing yat kajing ubriu, kajing mutur kajing ubriu, kajing sempang kajing ubriu hoy, kajing stock kajing ubriu hoy, handai tang dehi ubriu. Tandai dai tang ha kani kajinget Kristan. Baka one bet kabalapan scam daw blay. Tang bakam sudi baka sumi blut makakansan Jesus ko wegas ngi, wa mo si one yat nakapatri mystery las ep mo to si one mare sampai to ngadai mangau Jesus Christ yang PM. Lala nang yay penwandur, lala nang yay ban tau, ban arkitek, ban penbit penbiang ka, nado ka testament ka barim. Nado u Adame, nado u Moses, nado kisngi kipor ki jong Noah, nado kisngi kipor ki jong kita ki kapatamen jong ki Jew, jong ki Israel ndai, Isaac, Jacob, ter ki long din jong ki jong Reuben, Judah, Dan, Issachar. Pat kum ta ter. Te boleh susule dia kata lah biang Blame spun bah, why mu te ka an? 10 commandments no ba? People that be pick the 10 commandments menchwa. Dan. Sutahi usnahi Moses dan penting pres nanti halor jo kolom Sinai MP. Dika ketiga jong blay the signature the hand of God bon ra itu kispotli ki hukum. No one here jling sai Moses. Sining kong porbuan Moses haka ying long merau ki Israel ha Egypt. Tau blay jong me kutang way. Moses hap ong manga ngadeuta ubang ngalong uta ubang ngalong. Yah we. Yang lut na dong sa dong. Ang kijong ublay ka dyan na ito, ang Apostle Paul, kamdan ko kajing bakla, kajing tobre haka. Riday umi, ubayakun, ban reason dong, yakata kaan, utulot, ubakla, upoptan, uduna, omla, man Krisyan, omla, man yang scam. Ban kam scam ya kani, ngin pasya, sitiu Paul kinong room lanong lay dekot arpo. Naba mdon, uno ru, ubala ban ya suk ban ublay dakabale ya ka ei ka ba hukum ka dawa ndon ka ei ka ba hukum ka dawa kabala ka ba ublay ka ba ubriu la ban le ka hukum ka la tang ban kdaw yo ubriu kat no ba ulong ba pop what to de nga nang rit ka mau lawan tu so wat le ka te halu na pay duram ya kikmi kikpa Buram hiki pa bonang ni kiban ya lenyar kata kebenta. What? Ayo. What ikwa? Ya ka ay kabadai ka jong upara marjan jong me. Ya ka mobile phone jong. Ya ki cuti bo pang. Ya ka kurim jong. Ini ki an ki babyang ki banala. Hanre jayu ubrio omla. Kata dua bau Jisun lawan payu ong pitarai interpretation jong ki rabi ki jong pi ya ka an kala biang skap pasi ki kintin syirkai ba lar ka kmat ka jong me ka pelong ya me baban le ka pop clown no ya ka we ni kita ki pelo ki jong me kampha ba me meletsha
meneng ubreu ubala syak klap khmat ban yau badon berat lagi khmat reu baliat akadujok kadai jing pensaya ka an dau tau balong ubajana hitam puji Yesus Kristus wow tapi entate juat Jisu luklam da keren tan chapang ka bawat le kam ne wat le kam te wang la dama no manuru ong ye pi ba pi pin ai ya ka sop ti jong pi ai no ru ya ka jan kop jong pi la da don no manu bo ong sanran yang ashi mail pi bi da min jale ba do hado ar mail ndai tangi ka bawat le re ya ka bale ru wang ka wat le li ti tang ka chipo hukum Jisu mentau ong le ba ya ki bale sniu ya pi dwai na ka banta ki to ki ba ben ya pi ki ba pinstam ben ya pi ade Tate hap yalong jisulot. Now you got the point, you see? Ta hap yalong jisulot. Na margata umi uklebi ong yapi man kapor banem no diang yo try Jisu. Hey, haka jing im jang pi. Ndai syuk mangaw ba im andreu Chris uba im ha nga. Hey, tikini kidi ki ba pipi don kaman so tu ba. Hang ta kan kelak ba mun kelak ham juat em. Kam desyo ko busong kelak mumut wan jeseng. Skret, kwai, kiat. Wat num yaklim. Ola biang em pimpat biang. Munta, lalu bapan na pi. Bapan na pi. Aisyu. Tika jing pat kalong kanimo. Sangap haya kata mo. Ya ka ban ong ya pi baka kaan ka hukum kaan ka ong bet ya kanika way kamla banay ya pi banyarap ya pi ya ka pop ka jang pi. Hendra ka syukudaw ya pi kat no ba pi long ba pop. Kisi po hukum la ay pi ban pentip siya pi ban ay information for your information and necessary action you have broken all of the 10 laws. Ong ya feel la dan si hajar tli hukum ru ong ngi trem ha ban pen ken lut ya baro ite hukum. Pe si ti bedang red kan ni ha iwan kamera songkai mo pinang pen khu te ka kamera songkai don kiu sention tu bi tanat ba mo bal kham rem bal kham thiet dor made of china ware jing itanat ti pi wan ka phone mo pi le sim phone pi phai dim tia wat ta ap to wan to pi mare wot sim ka phone ong hello la kum klet no la ya keren budan kam la wan phai la pai mana bale kan ni ni na nga Who taught that little one man talk? Mafi. Tip ngam tip. Tang baka sneak a pop, lakalang e baka sneak a pop. Man talk, it comes easy. To be honest, it's tough. Banto sukba. Demonstrate. Hendrei ban ai hakajaka ban shimno. Juat ba. Kajing pat kalong badon bon ki kristan. Kiba harai. Bakila ban kampen bah syu ya ke ke bau Jisu le pendep halor ke dingna Jisu le dapat ong la pendep bagi ong ngin senang kam polish syu ngin laminate bah ngin astor bah ngin polish ngin embellish ngin sa frame bah Kum ta ki nyau kor sangap sini mo ki nyau kor bha bat ki imsngi ban be de ki kam ki bala ban khlo ban ko ba ki khamla ne kham biang maki bang ya ki wei hang ta ken wan kaniam ngom if what kaniam charismatic pentecostal ru kam ton ke jing ma kan ka benta ngi menta ngi la ya kata ka lenti ngilong an independent church to mengi ya pentecostal charismatic leaning ke jing ke jing ka long ni ti ban ni ken bang ni kham ba ban ni kiwe ngata ngam ken tang ken yo de bu de mos khong reng tam na baro tan re ki bon ni bon je seng ni bara ba ki lek phai she yeng ki ba yeng ki jong ki ba wan na ki jing ye seng ki ba ki nang ju ye wan men shwa ti ki pet ben ni ki dan le ki ba pet isin ai bale mar ngi ken ngi kham ba ha ma ngi ban ye ki we re ka bible ka ong to nyau ye la de ki ba kham duna ban ye ki we kumta ba mi se ki jing hikai ki ba khala Bat ki bawan na kajing mudur ubriu. Ban kampen kraw syu. Ya ka ba syunget. Bat ka ba priang yaw Jisu. Hala kajing im. Hang taken ba yung rasong kateneng bat ka be buram briu. Ban ya nujor. Bat sa kiyo sa kasarong. Ni ka bishni. Hagi ni kisi ka dun sa kawig real mga pet. Papapunlong shray bahay nga. Udon uway nong yalap.
Baka kerteng jo sedang do pol tangan nam ai fi ka kerteng ka baar. Umi ba. Bula arang ba hau bre. Baru that rong bahai ki wei pat kinong yalap. Useng tu ki Benny Hinn ki Joyce Meyer ya Stephen Furtick. But si jam ki haduk ba. Ngong man yo ayu kan. Kani ka jing si ka jong me ka jing that rong ka jong me ki ni ki wei kinong yalap. Kapan krau kum no yo Jesus Christ. Haduk bangam ban se ban pa da ka wei ka block. Ban tho ikini ki kintin. We are not in a supremacy contest with anyone. To each his own. We have our own calling. I may not like the way Benny Hinn preach, but if God can use anyone, it is better for us to appreciate rather than to condemn. Nga try bon ki basngo si ya kata ka ita I post I jong han reng anem no. Mlate min chusngap. Reng ong naya kadokti, naya wo niya, naya that rong you know. Ngam ngasko ko mga biang mga banjigiti. Na yung mat ka ket ka jing bisar kong reng tam di mga. Marbelay hang ne nga song ket bisar pen banjigi we. Nai pi. Kaman toy. Kampen kesan pi da ka ba pi yo you know. Pi sarai bi pila ban kiro ka ba yo ka kli ki we Nyokor, wat yagi bamnya. Pen iya ka akor ka buram ka jongpi. Kata ka ba pi le ka saki kamba bat kan satan yagi show Christ Jesus. Amen. Paul upun syai ka siti ka jong ki Ephesus lenang ka ba ar da khot prabat kandai wong namar dei da ka jing ai e ublay. Balapen imye pi lingba ka jinget by faith. But kam dei na pi Henry kalong ka jing ai e ublay the gift of God. Day de kikam ki ba pipile not by works. Knang ba no an amla ban kop sarong lest any man should boast. Ongka King James version. Ka jingkla ka ba mut shisha. Kam don show ya ka jinglong ka ba long thala bat ka ba pau ya ka dur jong ka dujok. Ubala kla shisha on yale kat bala ban kdaubet. Badai ka bor ka snam utrai Jesu. Bat ka jing ai e ublay kenrat. Kabala ban pen ban pen kala bat ban san dur tmai yo. Ndai mau kaba nga juang te ka jing pen ka jong anai wat ka to ka barakti nga kan ma por bang rakti apor ba wan yalap uwe unong yalap na siya Tisa South hang te po English service ka jing yalap ka long ko balatam ko ba da scam siya ka ka meet si sa jan nga kan ma Ladet nang tao kod uang ba mas ngaw kani ka por dan mano kiba kwa ban IT yela de ka jing shakri ka jong oblay. Penida ka bara yela ka kti ka jong pi. Nganyon penduai kerpang pi. What ka kiu ka kti jong akam ni. Uklem ong praise the Lord klam ong eus nga pechar. Nga pasa kti kam ni tang sa khrang ong to nga pechno ni. Uneu breu Ging hang ni kwat jong aule bigum ni. O peksa yang ana malitang mga maroy burakti. Nlawai ta ka saying God sent me all the way from Chennai just to preach to you because your future and your destiny has been sealed. Manang three all India radio nang wild ba nang sma secret puk naman nang double packet ni. Ani jigso rem jigso jaklia jig But hakata kapor nga smutho. Ba iti jing rakti jong aro de papanrao man se makhoi. Lombok has nothing to do with it. Ila yaat kisne padim kata. Kata ka jaka kandai spa prabu kandai. Andre haus nam arhajar. Beli ti jing kang nga. Ong kato ka jing yakut kama ila yakut. Nga jan lek beno khno English service. Mo jlet sang beti English service bele. Tu marakti. Yala ta. Jal labiang. Kasi pun kre jong mela biang nganya lam me manda da ba uti jing khang ma u but penses ngo tu ti utrai tik mo ang apostle Paul ne ka shi ka jong uski nong rom kani tila long bet nga ong battle of Plasi battle of Panipat kisya talan wat bat sngi bat me hado ka bakot nga ong do trai nganwan mars ngo tu ade ublay bakot try bakot sim jong piu bakot stang no ka ministry kabangan ayam
Sang wat no. Pastor you. Ni kli shwa itamo. Nong yalap manu iban ya sedang lang bat ni. Terang men sedang mame. Shu ni blay ni. Shu keren na mo. Ang talaga day ta ka ministry ka jang may kerteng ka ang souls. Tangtar la long comic. Along komik. Namar belay, uni do bushit announcement sa radio. O ba juk tem ni kijing ruai pertai. Souls music. Kin siya ang ba uti o klampat plet i kijing tray jang to po alan di radio man siya jang namar mabanta ka ministry jang kerteng ka souls ministries. Pala klam ay kerteng ka souls music. Kinman ki Jim Brown kinman ki iban niya ruai to. Ani, wa ko trying ang tati. Kerteng ru madadep jit. Kamu di kata. O ang spiritual outpouring unto lost souls. Yeng kiskor, yeng lut kisnyo akli, ngamtip siya harandang akti, kejat barok ko, mas lang may, ngompa siya sko, menung kata, kemudian you, kadada you, usla batay, kelinong kedekat, nado kata sing ong hikay, ong chol, syong, play ke Bible, dekat kata, lenong kata, sim, to ini, ngato, let's test ko lenong, hangta, let testament berim, let testament, one pais kita tu, let yang seti, ni ngayok Bible study, bengak, haduk mentah 4 kut menikah ya, pi. Syong bet patu. Bale. Anda haba ukot ya pi. Bat pikla ka bamot. Ukta ya ka jingmut ka jong pi. Amen. Hakas ngi ba pim perkat syuk kemba piju perkat menswa. La renew your mind in Christ Jesus. La pentamaya ka jingmut jong pi how Christ Jesus. Haba plasya mensim. Un pensyai tang kendiat siya pang kajing pop klemran kabarim kajong ta ubreo balakla kabamut. Pi ubreo hi shisha o balakla kabamut unum pun kesannya ka pop dalay layru. Henry un batay benya bat shy siya pang kajing isnay bagajing leb how try jisu yu. Pi ubreo hi ubalaya shem la yap mat la itenat mlong breo shu yanoriano. Kinawan si Ashwara Rai Hakmat Rum ya isu. Belay layap mat ya itu. Lakut lut bat met bat mensim ya itu. Amdan syuk di iway pat. So, dejayo. Ladawan sa kijing pensyayong, kijing penbiit, kijing periye. Jong kini kapertay impresyo. Namar ngaha hanga. Kamalong ko kajing ruay kabala rimha. I have eyes only for you. Ujisu nakabanta jong pi. Mapi nakabanta ujisu. Kata kajing yajan kalong hadu kata-kata. Ba menta lada pi I testimony. Lada pi kwa banya to ya kata kajing yasyam mensim kajong pi. Pinum ay naam yok suit delay liru ya kajing im kabarim kajong pi. Handray tang ya ujisu. Keren day tang siya pang ujisu. Uba kumutaw briyo pin ito ya ba ula yasyam shisha. Bat uken rat, bat udah yap mat ketet mensim tang yalau nong pedim. Lerang ban pla. Bat usno skap senimo. Kalong ka ba deye. Ba un kentu lem ban kring lem ban penbor ya kiwei. Bakin yo light kuma yo mau. Baro kini kiba yalap nado ka dok nut ka mensim. Ngaman sai ban hap ong ngi kiba yalap nado ka dok nut ka mensim. Ngim nyele kai. Namar ngidon history di ba uni. So, I have personal history with my Lord. Ngaklamwan naka theology. Ngawan naka place of experiential philosophy. Hakaba maubat mga bat mau. Nyesyem de. Ngilyesem marmet. Nga ito iyo. Ban nga nuot ban ong yapi ni kapor. Ito bat utip lot sa pangjaga. Nyakren. Ngidang ya salah wat menedang step dang ya kren dang ya salah mentan sobanwan dang ya kren dang ya salah uang ya thu ya ki banganga ang bangan itu ya ki I'm still missing some of them from me. I still miss you guys. One namar hashwa ba pipin ya yap mat no gani ka pertay yap mat shwa bat une Ubalong una dong sa dong jaga jing im jong pi. Watch wa pi himau blay. Bat jaka hok jong o. Ikini ki baro an sa ailang tama pi. Bun ki bam school to ya gani.
Namar kinang mut habde ban le hi dalade, habde ban persang hi dalade, habde ban pendap pendiang hi dalade. Kata kadika struggle jong a poverty mindset. Kajing mut cik perkhat kepada kaduk, deka kerduk. Kani kadika jing sngo jong ki khun swet, ko orphan spirit, kemen same khun swet. Handre kituhi, kibala yashem baru Jisu, kitip kupatrai jong ki bewe. Pialong si para baru Jisu. Ulong nong let kurim uban sawan ujong pi. Uday ublay nong let kurim. The bridegroom God. Uday ulado akajing im kajong pi champion. Mudan bala abanya kon persa. That, it's a done deal. Pitip ko abanya igibri balakala ka bumut kasi besisha kim ju ki. Wala gidana ka krem kising kim ki. Wala dala shop ki haka ka along yeng bendi kumu Joseph kim ki. Mga kitip ya kapor, kitip yung niyo batip ya kabansawan kajong ki kisanya ho. Kita proverb ko angkom no. Trust in the Lord. Shania pi ho play. Dakado nood kajong pi baro. But what led bo jing mut? Haki jing smoke tu kajing champagne kajong pi. Haki lenti jong pi baro. To pendan muram yo. But ma uhiu menjalami kelentiat kajong pi. Lai san real. Proverb kabalai. What sha ba ublay un done out of focus na kajing yam kajong pi. Jisu hi de ban done out of focus. Dapat kwa ban nang kanya kali. What you lap made ka krip krap ban pet ya kidukan ya kasurok ya kasinari lane iba kumnoy ni ibuan nya kali persaya nga em. Kut kalor ni. Dapat kwa ban long a successful driver mapi ba kasurok bat pi. Kaju hakajing ya lenti kajing im ka bakan jaman sim kajang pi mapi ba Jisu bat pi kat ka ba umun sim jong ong le kata nga haduk mentangan tu hok pi ya ka wei ka ba nga pendon kamha ngan ai pi ka wei ka but haba umun sim ko ong sange nga sange lakadeya ladi ka yat ni ka kali ka na ka bam ni ka TV na ka ek ai haka klimat bu ong sange nga sange baraka klimat ong ki but anda habaw la yolut pin sa siyam kidang kipor pi su ong la ka ong ga ga ba klemut man ong dai mo dan ka por pi dom la ka dom klemtip balai pi dom dai mo dan ka por ba pi ngo samut ya ka ga ba pi tip dai mo dan ka por ka ba pi rai ka ba ni rationality msu ya happy dai mo balai utip ya ka te ka bansawan utip ya ka bakut na ka basnang amen. Fi once kani ka Bible study kani ka ski finang mut ban yo ay gijing kai ka batamay hanre fi yo ay gijing tama ay gijing kai ka ba fi latip hanre menta ka sedang ban paypang. Amen. Tangam da menta. Fi mdan ka bala ban ya bujuli bat ka jing mut ka jong pi yo Jesus. Ai ba long unadong sadong number 1 ka jing im jong pi. Ada pi perkat ya ka bansawan ka jong pi. Ya kata ka longgieng ka ba pi pin sa tay. Ya uta u ba pi pin sa long ukurim u jong pi ne kata bansalong ka kurim ka jong pi. What let fantasize di ki fantasy jong kani ka portay. What let muddur lani bo jing mut di ki jing pen muddur jong kani ka portay. Bo jing mut pe jong niu Jesu. Haka klip mat ba pi la bo yu hakmat onya lamo. Namar kan yetu yu pi. Lada pi bo jing mut shaway pin berye ka jing shisha. You will be delusional. Kin beriye ka jing yo i. But hakabakum kata kapor. Kin poi. Siya ka jing liat. Jang kibamatla. Namar bala yalam. Da kibamatla. Dan kibang ni pimtip sa balam ni samla bangadan mangati. Ni. Lakum ublay hiken. Mamahaken. Anda haba ulok jang pi kurim jang pi lani ka kurim jang pi kalakalalong blay ka jaka jang o Jisu lakot. Lakot. Bo ningkong ya o. Kabang aju ong ya ipasta saran ngan ong ro kani kapor khmat chong pi. Ong kita ki day ban long important in your life. Balada nga buram ya pi ban ya ba buram ya Jisu wat buram syu ya nga namar ngalado buram. Ngam don buram syu. Lada nga ko ngo ya pi ban ya ba ko ngo ya Jisu wat ko ngo syu ya nga namar bangalong kabala sadla tam. Kapam ko ngo. Hindi ba nan mano siya ka jing im ka jong pi like no Jisu. Ngayon ka jing im ka balong marway ba? Haka ba kan jado kan?
Lat ngok na gini ki staff ki badan hajan. Lat ngok na ka kun bat I pastor Sharon ki balong be hasan da chunga. Eli iseng mdan perlok bon ka si. Pi yo message na itu na itini ang hamdan. Ngalang nga pa message di tamang nga pa message. At the most nga yo reply, thank you pastor. It's the loneliest life that I live. But it's the best life. Namar blay, amdan ba pankriya ay nga sinay sa tay. Take mga bu Jisu bat nga. Hado ba mga ngasang manlonggom ni. Mar mga supay bitang yu clip. Ngami i-issue. Mar ta sok ba. Banlat na ka, jing penberiuk so. To up kan. Ay mat kibet san bajeti taraw lalat yu tu Jisu. Namar kan sa day ka por ba on sa pet. On sa di siya. Jan met no mo. Turu duai bu Jisu yang jadi salang bu Jisu. Ladep di syai ni ti sei spang sa pet ka phone ngan sa yo lat ben sarong. Are na pa hing turu Jesus mi swarga. Nakajing IT lot au Jisu. Ya pet phone lang bu Jisu. Ya pet Facebook reels lang bu Jisu. Kay ka balik bu Jisu. Kay ka ba penbang hai nga kiti gijing ya lap sa pangu Jisu. Nguni de kupatrai. Uniw dew konrat nga. Uniw dew tao bangan siya siyem. Namar ba? Malayate sa tisenjat ba do? I'm his betrothal ang Paul ka siya tijong uskinong korin. Ngayon ngayon no senjat ba do? Saban niya siyong ba do? Kung kakurim ka diyang o. Mlangan man sa nakumwaypan. Kajwat ka ete. Namar ba kasi mga buot ningkong yano haswa diyang o Jisu. Lakot. Nga dew ba arsap. Ngalas ko lalong tang uriw niyam. Fi uriw niyam balay ba umbo ningkong yo Jisu. Namar balay udon kam baha ban project ya ka image kum uriw niyam. Fikin mau na yo Jisu ang ba ki parsi. Ki duai haman la ki kendong. Bat ki pedeng jong ka surok ka jong ki. Da ka ba penpur ya ki kisai duai ki jong ki. Na ki jan pong ki jong ki. Ban penpau sa ka pertay. Ba ki long ki nong duai ki barat ba. Kila dep yo ya ka bainong ka jong ki. Handray lada pi rung hakata ka jaka ka bari banduai jar pajong pi ubo yo I ka bari on ai pi ka nong ka bakambyang ka priority ka jong pi ti shwa pin mi nang ni ka por ngakwa ban byang ya kani ka ka priority ka badan kam ka jong pi nganget ni ngakrenya baro hi ki batharai ba kila depan ko ka bamut byang pim talk shu talk kai ting to Pim dom shu, shirai hi pi ting ting do. Pim to shu, nga shu shim ting ting. Pim bishar shu, the ting ting pada hap shu penbet Pim lor ni shu, tama ting ting hap ong pi. Kirin ki compromise. Plen pim de shu nong pop, pim de shu kabalik bat bor ya ubriu, lani pim de shu ubalik bat bor ya kabriu. Ha? Pim day boleh tiak nala buat temsi plasi kat badan ha? Pim day drug addict. Pim day ubah yalam baklai ki bay. Taman rai gidan kini ki compromises, but ha kini ki compromises ki jong pi se ukso ya ki shnya jong ka dujok ban kenra ya ka jing jong ka jenget ki jong pi hado bakanda prapom mentakan sedang ban or. Bada ka way keskindah balangat hakak suan kat andalangat hagi jingye tunjuk bagi jingyale haga bakum kata kapor pen amblay kan tanya pi ubriuhi ubalak kla ka bamut haba uyeng man saki yo Jesus Christ dan syo ka jing ngobriu dan syo ka jing nyam dan syo ka jing big ban perkhat arsin ban saki sa panglaw nong penem jong uba sat Como Paul ka siti ka jong uskin nong Galatia lenong arkhot arpong ong pinne uang kum no Paul ndai syo mga ubaim namar bala sa nar na yang abad u Chris handrai day u Chris ubaim hapo janga kani ka jingem ka banganga em menta nga em da ka jinget how kono blay ubala e janga bad ubala IT yala ka jingem nakabenta janga la kalalut par na dong sa dong Namaru thi uba syayap na kabanta jonga. Kita bang apa idea ni ketika ba ka ar hajar ar puwei ke jonga ka ar hajar ar pu ar ke jonga na ya kren kak kendai spa
Naya kren kakanda ya ki 1990s, ki 1980s ki jonga. Ni ki 2000s ki jonga. Ngang syukren tang yau 2022 o 2021 ki jonga. Haba ya nujor bagane ke 2023 wala dang ala depan IT na do ar hajar te. IT thma ya lade. Yate nongrem yate jutang baru blay na do ar hajar. Handray uto ulambok. Jong ar hajar ar pu ar. Ula compare susu. How new bamantaw ar hajar ar pu lai balay. Nakabor sa kabor. Nakaburam sa kaburam. Man la kaklipmat. Ti handray kapasubuti bitang yu Jisu kalabiang. Don pat sa kaway kajing buti kajong pi. Kapapipi don kamban buti. Net ban mensin. Bantip di kata. Wana nga sa ito ading kabanwan. Ngayon